ko himmen ko para bayit hautrai Jesus Christ ai kuble epi Baroh naka Holy Redeemer Revival Center Malklam na duai na benda jumpi pakai tu mo jumpi Baroh kabapi buminda kasni kalong kabasiso nakar party pi Baroh banang bu ya ka tu but nang duai na benda ka center kabapi duai na benda ka center ke tu mo kabapi labu na benda yalade kalong kabasiso na marngiru ngi duai na benda jumpi but nginang ya shimmenta ha kaneka ministry janga jingya side nakabenta kiwe knamba uble unang isne yangiru ya kiinga sem jangiru ngaduai menta kasni ba pinang yo jingker ko karhai halo jampi halar kiinga sem jampi kadba pisnga bad pipuson ya katino ble kadba pipensloria kiweiru ban puson lang kaneka katino ble haki marjan marpa jampi haki para Jampi Baroh. Minta kasni ngakwa ban puson rengkat batpi nakashiti jungu Paulus bakusya Filipi balai pra ngala new ya Kiei Baroh ki bam larkam naga benda ka jingtip bakardor tam ya utrai jonga u Jesus Christ naga benda jongu ngala duno ya Kiei Baroh ngala new yaki Baroh tangkum ka syndrome kanamba ukris undup long kaspa jonga ko himmen ko para kane kalonga ketin ba jingyo ma jom uway uradba urikraw uba rispa uba bastard ulong Paulus bakuit Paulus bakuit ulong uba rispata namar ulong ukun jom nang kai bad uladon kaspashipu ulalong uba puleshibun ulong uba star uladon bun gi paralok namar ngit kumbangit tip habadon ke rispa saudong jongi ki para rispa Baroh ki along paralok bad kumjuru bad ki kon jongi bad ngilaban mudur Paulus bakuit udon bun ki paralok uladon shibun kaspa Henry kaya kabala jaha ka jingim jangu nadu kapor ulayoma dia Jesu nadu kapor ulayusngo ia kasur basawa jangu Chris halindi Damascus ka jingim jangu kalastang ban kala treshu ban im da Kiei Baroh kaba pensngo ba iawu shua ka jingya kendo u Jesu ulastang ban ya kalenti kaba tingma ya ka jingim jangu bad ulaken kordor ya u Jesu bad ka jingtip shapang u Jesu bad ka jingidu Jesu kalom kaba kongsan ha ka jingim jangu bad ulaken kordor ba u Jesu ulonga kaspa ba jaga jingim jangu pilaban mudur Lada pide mapi balam barispa pidon bun ki parlo pidon kenam ke burom bat pilom bastard nangta nadu ke por bapi yakendo Jesu haba pinang tip shushu ya ka gospel bat ke jingdawa jang ke gospel pishim ya ka jingrai bangan ino ya kita ke jingit kaspa Baroh ngan ino ya kita ke jingit parlo Baroh ban ngan stang ban imno naga benda ukris kalong kaba bun ngut ki beri wat mangi ki kristan wat ban penbe dia ke jingem jongi malumala ngisham jinge hadu kata don bun ki kristan hagane ke juk kaba minda ki sham jinge wat ban pelut kindiat por badu Jesu wat ban puson ye ke tinu belairu ki sham jinge wat ban puli ye ke tinu belai ki sham jinge wat ban pelut ya ke por bakar konsan jongi nega binda ke jing shakri badu Jesu bad kabalang kalong kapai jinge yaki don bun ki himmen ki para jongi ha kane ka juk kaba menda kistang ban ino ya Jesu bad kamdam lale habangi puson halo ke jinglong jom bun ki kun samla ha ki ri fareng ki kintai ya Jesu nadong shadong bad kim treru ban pau ia ka kerteng jongki balong kristan haki certificate jongga sarkar namar bale
ki perkat lada ki penbana bat ki pla bakilong kristan hakamat ka sarkar kadon ke jingdu nong bakarau ye ki lese ki apen siu ya ke tax lese ki apen yarap ya ke sarkar bakidon kam ban yarap ye ki baduk te ban light na kini ki kam kinju penbana sarkar hakama sarkar bakilong kristan kane ke jinglong ngat ngilas tang ban Iohi wad hapedeng jongiru kamdam lele ya ki ba rispa kamdam lele ki briu ki bayo ya ki kerdan hakaban tre haka sarkar lesi bonsin haba ki yo ke kerdan haba ki stang ban yo kaspa kapo haba ki la stang ban kyu haka kerdan jaga jingstan ki stang ban kindran din nakaban mane yo jisu nakaban shakriya jisu but ki stang ban shakrino ya ka prate ki shakrino ya kaspa ki shakrino ya ka jingsnova ki shakrino ya ka rompong jaga prate ki shakrino ya ki baro ka ba pensnova shipor arpor ya ki kane ka de ka jinglong jaga prate menta namar kadbanang kiu kaspa kadbanang roy kaspa kadbanang roy jingstat prate ki brio ki stang ban jingai no nau ble ki stang ban perkat minda ngamdon kamshu ya ujisu ngamdon kamshu ban duai ha ble kalam duai kalam shania kalam kongu ya ble ngala ban pinyai ki ya ka jingim henry paulus bakuin wanra hap hakama jongi kawai pat ka pang wan lada ni don lut na dong shadong ha ka perte kita ka spa jangane ka perte baro kata ka jing star janga perte baro kamlong ye khabayanu jor bat ka jingtit bat ka jingid kabang ila ban yom mat na jisu ha ka jingim jangi kane ka jingid jisu kane ka jingkin kordor ya jisu kum ka spa beneng jangi kan perlong yang ki bru ki batimai kan pensei so ya ka jingim jangi bon ki bru kim pat sautu kane ka jimma ya ha ka jingim jangi but habangi pay ha ka jingim jango paulus bakoin nadu ka porula yid ya jisu shimla ting banyang sakina ga benda u kris namar hapo jango baro kadab da kata ka jingidu kris but kala pallong yau ubri baslur hadu kata but ulas tang ban yalap yau jisu ha ka ayom but habar ka ayom namar ulas tang ban im na ga benda u kris menda ko himmen ko para ngidon kam ban ring jingmot na ka ne ka tin ka bangi puson menda hake jingim jongi hake inga sem jongi minda namar ba bon ki brio ki pintalot kane ka binda ba kimju kein kordor ya jisu ba ka jingi kai jomu ba ki stang ban jingai no ba kimi ki pa kimju hikai rui ki kon ya kane ka jingim ka ba ki de ban nim badu kris bon ki kimi ki pa kimju ai nuksa ba bhai ki kon namar kane ka dao namar ki kai ki kon ban idia kaspa ban idia ke jingstar jaga perte ban wadia ke jingstar jaga perte ba ki klet ban yalam ki kon sha ka jingstar bane jingstar blai ha ka jingem chunky bad dona ba ki kimi ki pa ki hikai ki kon ban idia jisu ban duai ha jisu hakamat ke jinge lese ki long ki ko ki kimi ki pa ki hikai ki kon ban wadia ka lat ka lendi ban light lui na ka jinge khalam jisu ko himmen ko para kata pe snap yanga ngakar phadia pi baro puson ha lor ka jingete jambi badu kris hadu katno pi ken kordor yo jisu ha ka jingem jampi kumba ong paulus bakoi hato pilane amban ong ngala new yaki ke baro ki bamlar kham nagabenda ka jingte bakar dortam ya utrai jangau jisu kris ni haben poi shakata ka jinglong ngade ban nang ban ken yaki new yaki baro bal bam larkam ha ka jingem changa haba yanu jor bat ka jingtip bat ka jingi kabang arroy haba du jisu ngala ban ino yaki baro ngala ban im kelam ki baro kabang ken kordor hadu kata hadu menda nadu ko por ngayomadu kris ko himmen ko para kane kade ballonga jingdu wa jongi namar kane ka daw minda bun ki himmen ki para jongi ki shitam ki sham jinge hadu kata nadu ka por kela ino ya jisu na ka jingem jongi ki don bun ki jinge ha kama jongi ha kane ka ayyo khatbaw ni puson ban ni duwai
ngin bu jing tu mu hakama jongi le se bu jing tu mu naga benda ki himmen ki para jongi naga benda ki gimi ki pa jongi naga benda ki marjan marpa jongi ki ba jingai no naka ban shakri u jisu ka jing shakri u jisu kalam ga ba kongsan kain kordor jisu aka jingem jombi pidiang ya kane kaspa ba aka jingem jombi haki inga sem jombi pindup long ki bam manba ba pindup long ki ba seizo haka jingem jombi ni duai naga benda ka nega jingai jisu ba ed hikai ngi ban shirham yame haka jingem jongi bon sin ni shem ni lap ngim judon kata ga jingid bon sin ya ka jingai jongi kakala lang ki ba blem blem ka jing shakri jongi ka duna pala damar bon sin ni shakri ya ka perte ni shakri ya kaspa ni shakri ya ka nam ka buram ni shakri ya ki kam ki jam jongi ni shakri ya ki paralok jongi kalam da don ka jingid bat me Jisu melong ka kaspa ba janga jingem jangi yarap ingi ko Jisu ban bratili yala de shaki jajame karko kardori ki kimi ki pa jangi ki batalot bor karko kardoi ki himmen ki para jangi ki bajingai no name namarka jingi palad ya kaspa jangi ne ka parte ki ngop ha ka jing di drak jing di kian ka jing brai ka do bat ka jing auria ka ba harukom bada ka ba ki ngop ha kum ki ne ke jing lo kilastang ban klat ya me Kilastang ben kintait no yaka sakramen kim ju im yaka jingim sakramen menta don bun ki ingasem kila kala lang ki blem blem kalam ka jingi jame thai ki Baroh khabangi duai ni puson da kane tin Jisu ai ba ki ingasem jangi kan kala lang ka ingasem padon ka jingi jame sashasi bangi van pai shakata ka jingi kaba ngilastang na do bastang jaga jingim jangi karko kardo ya kiba pangi bashitam kiba snap bat ki puson ki duai hakne ke lepman men le kambala halo jangi karko kardo ya ki kon kiba kitram ke don kim don lat kalenti ban siu dep ya ka ram jangi karko kardo ya ki kon kiba wadi ki kam ki jam bakane ki inga sem Baroh kawai kan kala lang shisha ki inga sem bas ngongu ya meman ka ke lepman ublei badon bor Baroh en karko yati uppa baru kon baru men siyam bakoi Amen.